kiek mat trong phi ki pen sha be ya man kasih dei mapi ba pen do thia ya nga man kapor bang thia lưng a e ya phi kan no hai chi sha kiek mat trong phi ki pen sha be ya man kasih dei mapi ba pen do thia ya nga man kapor thia lưng a e ya phi kat no hai chi sha phi dei I a nga ba wan na pen ya nga ba e phi chu snang ching im jong nga kala kula om sho ko chua la ra chung y trong ngã cả mắt la chừng sai hạ ngã tuôn ra Kada mari mensi ga ipi para si jim hire kada ngana hang ni menta na mari pi ga isha hire kada mari nga ipi para si jim hire kada nga don hang ni menta na mari pi nga isha hire I anga ba wan na pen ya nga ba e pi chu snang im jong nga kala kula om sho ko chua la ra chung y jong nga ka bat la jing sai ha nga tuan ra kiek mat trong phi ki pen sha be ya man kasih dei mapi ba pen do thia ya nga man kapor bang thia lưng a e ya phi kat no hai chi sha